Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublay pi baro ang pidang sunga bahaya pi syaki Khubor Bakongsan Jong Taïew mga iba pun kemenuan yang bat ki Khubor kilong kumni. Kadorbar shnong Nongjong East Khasa Hills District kala pendapat ba baka viewpoint Nongjong bat ki weipat ki jaka jngokai hate ke shnong kin khanglut haman ke sngi ublei ke ban sedang nadu ubnai kala lingkot arhajar arphanriu ya gajingwan kinong jngokai an khang nadu ki miet sngi sajan hadu ki miet sngi ublei bat baro ki jaka sa niki homestay kin khanglut hagite ki sngi kajingrai jong gashnong ban khang kinong jngokai ha sngi ublei kele namar kinong shong shnong ki don kam ya sngi ban shong that nangta kajing bomla shu ban penbyang bala bon palat ki breu bawan nangta ki dukan ki jaka sangi kali bat ki weipat ki jingdon kam mi ki nowan jingokai ki khanglut ha sngi ublei kajing khang man katayo kanyarap ban penduna ya kajing kulmar bat ban penne ya kajing suk ha kashnong kashnong ka pan map ru na ki pat ba bayo kani karai jong kashnong kan penthot ya kajing thmu jong ki banwan jingokai kashnong ka pentip ru ba kajing bon ki nongwan jingokai ki bawan ha kaju kapor ha ka viewpoint ka penlong banduna ha kajing penbyang kani ka bu jing e ki nong shong shnong bat ki nongwan jingokai ru kumju ban pentikna ya kajing penbet ka bayat bet ya renti nak benta baro ki nongwan jingokai kashnong kala pentip ru ba baro ki nongwan jingokai ki bakwa ban sa hanong jrong ki dei ban buk lepa ya ka jaka sa jongki kani kanya rap ban penne ya kajing long renti bat pensuk nak benta ki nongwan sa ba ki nong shong shnong la ban buk dak ba pet lingba ka Google Maps ya ki homestay u president ka seng congress hamighalia uba Vincent pala ulaong ba kajing nang duk ka jila ka dinamar ba ka sarkar jila ka shanya iki kampen roi tang na kajing shimram ulaong ru ba ya ka pisa bala yo na kajing shimram ru ka sarkar ka penut tang ban shna surok nalor kata ki menteri sarkar hi ki deki kontraktor klam dadon ka nu kajing senyang nak benta upat ba ulaong ba ka ram bala thmu pentre ya kajing tei kum ki surok ka banne shpos na mai Handai mentapat ke surok bala pentre hab ban maramot arsian ha ka shisnam kumta kani ka wan ra jing e ki pat ba kumta ulu kentui ki pat ba ka Meghalaya bakin sngo thuno shu ula ong ba ka ram ba ki shim ka long tang ban te ki surok handai kimpet ban kentio ka jila ha ka liang ka puli puthi ula ong ru ba ka jing shim lon ka sarkar ka ab jing ma ka lawe jong ka jila namar na e kan siu pat ya ka ram hadien habut dak ba ong ru ba ka pisa ba yo nong ka jila ka hab ban siu no nak benta ka ram kumta kani ka abjing mai ka jila kumbala maham da ka niti ayu uwa he shnong ka shnong dai stong uba himon paju ulaong ba ka de ka dorbar shnong dai stong uwa he shnong dai stong uba ai no objection certificate ban seng ya ka karkhana Shri Cement Limited ha ka shnong kate ka Shri Cement Limited ka thu ban seng ya ka karkhana ha ka jaka ka blatip kum ka khara syang lom pershin ka ba ha dai stong ka ba hab habo ka ilaka nongkhli East Jata Hills District. Uwa hechnong jong ka daistong uba himon paju. Ula ay ka tiga jing pensyai hadian ka jing kano jong ki shikin hun kinong shong shnong jong ka daistong. Baya ka NOC siya ka tiga karkhana la ay do uwa hechnong klam ka jing pentip jong ka dorbar shnong. Habakran sikilat patay Khubor haka shitarik no opra uwa hechnong uba himon paju. Ula pensyai baka jing ay NOC siya ka company thamay ka Shri Cement Limited. Kamday ka jing ay shimet ka jong u, henday ka day ka jing tip, bat ka jing rai lang jong ka dorbar shnong daistong. Ula pensyai bahaswa ban ay ka NOC, la penlong hadu henday tali ki dorbar kata saw tali hapo ubnay nailar, bat ar tali ha ubnay nailur, kanang ban sengap ya ka sur bat ka rai jong upat ba nong shong shnong. Uwa he shnong ula pentip bahaswa ban ay NOC, ka dorbar shnong daistong kaladap ban yakut hanyo hadu pratali ki agreement, bat ketika company kata ban penyo kam yo jam ki nong shong shnong ban ai do bilat shiteng dor pen bha ki surok shnong ki lenti singkien ki umbam umdi penyo jingerap lada ja plu yeng penyo jingerap habalong ki jinga seng he ne jinga sengret bat penyo ambulance ya shnong nalor ki we de hendai ula pentep baya baro kini ki jinga kut ompat yo alat satya ban pensgo hapo ka dor bashnong namar ba kinong shong shnong kidang bon kam ban yobe ban pendap ya jing ot ka ba ot khaw hak be dei ba jing persha ban shna ya ka karkhana hakhara syang lom pershen nakliang uwa he shnong ula ong ba ya kata umte be ei bat benra ba ka dor bashnong dai stong ka shim kat kum ka jing penbet jong ka ilaka ula pentep ru ba kinong shong shnong ka dai stong ki ba pedang ya ka jingwan jong ka tika karkhana kilong prapusan persen Kaway ka samla lot badang athoy snem kakarta
kala du no ay laga jing im hadien bala suba bagala sha yu ha trok kat hadu baki benta jong ka khle kala lubat hi phom kabla ja ha shitarik no pra arja apusan ha kamla bagan ribai district katgum ki tolong khubor bule lum le thu bagani kala ja ha kapor kumba khat ar beje ai ha ka ba ya kamet jong ka samla kabla tip kerteng kum ka bless bina marak nakashnong jorbil killing kala thya ling tar ha surok la lap dagi pat ba nong let no wan ki bla pentip shaki pulit jong ka thana khana para hadien ki jingwan poi jong ki pulit ya kamet ka basa jong ka samla la penkit no sha civil hospital nongpo nak benta ban pendap ya ka examine postmortem bar ka jing toket ban lap ya ka daw jong ka jingja ka dang ya chakmat ki pat ba nong shong shnong ka meghalaya ba asam ki badon hapo ka jikan at ka balami nak daw jong ka jing sha ta rong yong u mau nong rim jong ka scheme mgnrega ka pungshnong maikuli hakibreu na asam hakni khya sngi baladam kila poino shagjiya sok ba dia soiru ya ka soskular ban imsuk imsain nang ni shakmat kani ga jiya soi soskular hapdeng ki pat ba nong shongshnong ka ka than khaput ka ri phoi bat asam lawan bane dan benta da ki breu jong ka peace committee ka jila asam ki pat ba nong shongshnong ka maikuli ki kan hon seng ba pher na meghalaya badru eric kevin dakhar magister ka ri phoi district yakati ka sos kular le soi ha jilang gabla pinlong ha jan mi ski ba ar ha shnong mai khuli ha ba sangut na jila asam bat sangut na meghalaya ki le soi ban pintikna bakinya imsok imsan kinya sngo thu jingmut bat buram markaliang bat ru ban ailat biang na benta ban pinyeng ya ki post electric ki bla sha pin khalam ha ki banai baladam nalor kata le rai ru ban sha biang yi kinong shongshnong ka mai khuli bakin tho dak biang yu maunong rim jong ka scheme mgnrega ka pungshnong ubala sha ta rong yong haki reushim kabu haki khya sngi baladam nalor shibun ki we de ki jingya kular banum pinmi sho ya ka huri hura ha ka de ka than khapun nagalyang jong mla ka jirang constituency ubadeiru umintri sarkar badei khmi ya ka community and rural development uba sostna sotun ule thu bakum unong mi khmat ban ka sarkar kimkwa satya banyu i ka huri hura hakini ki shnong khaput bat ye thuru batang mara yo jingtep halor ka te kinrum kanram nakalyang ka jong u ulapentep marmar shu mintri rangba ka jila bat ru yo sumbut mintri rangba bat betharu yu deputy commissioner haringkat ki pulit bakin shimkhya ban ai khnang ban pindikna bakum kini ki jingja basngosi bat huri hura anna ban wengno bat baki pat ba nong shong shnong kin imsuk imsan ubaroi gopal sindram president ke hanyo trap youth council ule thu bagalum survey ka de ka jaka ka balong pedeng ban khayi ujingdi pen buaj udrok shakaleng kanomba shilom habakran shakilat bathai khubor ha singi thoding jong ka tayo ulong bahadu menta ka sarkar kamshim lapat le ai halo ka jindawa ka seng ban kindang no baro ekiti ki jaka bashu sa be an ha ka de ka jaka ka seng dang ha ki ni ya sngi kala le ban kindang ye ki brio ba sa be an handom survey bat bakadei ru ka we ka jaga pedeng ban khai drop bat ka jinglet kendang ka seng kala lap babaro ki breu basa ha te ka jaka de ki bashu sa be an khlem da yo jingbet long uba roi ku par sandam habakli uba roi ku par ule thu bakade ka jaka halum survey ka de po ka jingkhmi jong ka shillong cantonment board bat ka dei ru ban lei ei no mador bat ka de ban let kendang no banum sha shu bakin sa ha te ka jaka nalor kata uba roi ku par ula berngam ru belada ka sarkar kampat lei ei nagalyang ka seng bat kinong shong shnong kin salet ban kendang hi ula ong ru ba ka jingle ajong ka sarkar ka long pen ban ka jing ai minsiem ban kharoi ki kam sneu ha te ka jaka da ka ba ya de the yo drop bat ban sa be an ru kumju kumta ula berngam balada ja ba ka sarkar kam lei ei kinong shong shnong ringkat bat ka seng kin salet hi ban kendang hadien shisnam ai balakhang ye gadan thlan kabade ka jaka jungo kai perthei ka ba itnat hasora mentala ple byang ye kabala pnya daga hima sora kadan thlan kade ka bahap ha shnong lait do kabade ka lenti banne shawai saudong hadien ka jinga pher jingmut ka hima sora ka shimtino ye gadan thlan kabala ple mentala arbnai ai nadu balakhang ye gadan thlan ki ba bon ki nong jungo kai perthei ki shupet kai na surok namar kim yo lat ban let kai walada ki itnat ne jingdon ka hajrong ki mausiang kinong penyat kila pentep bagi dangduna kinong jungo kai perthei ki bawan kai namar ka ayom jongki kala kut namar menta portalang ka batut kala duna kumta kala de saka ayom mi ki bana po ka jila bakin wan kai haba ki school kila yo shuti kumta kila kintu ki pat ba balada ki wan kai sha shu ban shat handai ladon da ka we ka jaka bala ban shat ki bawan bam khana
nang ta lo kan tu ki pat ba ki bawan kai la da ki la dab bam ki de ban brat shijaka ki senglong kmi seng samla shnong but village defense party ringkat ka dor bashnong mau karwan lingba ka jing tre stom da ki babon kali ki bnai kum shibanta ban te la kam mi ka jing jele ka kam dek yat be an hayo mau karwan kila yo ban kurup kumba phraphlai sunduk ka kyat pharing bat kumba sanspa liter ka kyat persi na yo mau karwan ki bala bu ri ishwa haki yingja ki kendong kinshrat bat na ki kali yakin ki kyat ki bala yo ban kurup la bun banai hakalai tarik uno opra arja pusan la rano eki ban the hamadan jakar mau karwat bat la yo ru ek jingalang lingkot hakble don lang ki nongelam shnong mau karwat ka seng samla ka vdp bat ka seng longkme haringkat ka jing sakhilang jong uba bijerwa mps superintendent of police southwest khasa hills district bat ki mentri bat ki secretary shnong jong khat artali ki shnong ki marjan hapo ka thai la ban kudo bakini ki jinglet khnra bat jing kurup kyat kalong na do ubnai jimang hadu uno pra arja arpusan ya ka ba ka dorbar shnong mau karwat bat ki seng tremon ngobha ka seng samla ka vdp bat ka seng longkme kila shimkhia ban persha ek jing de be an ka kyat hapo ka yo mau karwat kinong elam shnong mau karwat kila maham ting e ru ye ki brio ki bajumlien ban wanra bat de kyat be an hayo mau karwat bakim de shu ban le ekni ki jat kam hapo yo ka bahap hapo ka shnong mau karwat namar ka jing di kya kam kta tangya ki imlang ka salang hendai ki wan ra ru ki jing sneu baharu ko ka directorate jong katanat social welfare ha singi ba ar kalap dyang ki ar pusangut ki khna ki balawan ya lam no na chikabalapur district karnataka kini ki khna ki la poisuk poisan ha shilong balap dyang sngo bha ya ki ha office jong katanat social welfare ha jing don lang ki officer katanat ka chairperson jong ka state commission for protection of child rights par ki kin hon ba pher ka chairperson jong ka state commission for protection of child rights ka agatha sangma habakran hagani ka sngi kalapin paw ek jingkmen bakini ki khanna ki poisuk poisan kalapin paw ru ek jing sngongo ek itanat ba pher ne ki artali ki jilla ka ta na ka jilla karnataka ban meghalaya ki ble treilang ban pet bakini ki khanna bakin poisuk haringkat kamet ka bakot bakhya ka agatha kalukan turu ek ki ki pa bakin pet ngor habe de bar ki khon ki kti khnang bakin la na kinu ki jing e MLA ka North Shillong constituency uba adalbat nongrum ulaong bana kaliang jong umpat kwa ban peniso ban kiwei pat ki seng sign perthei handei udang debet udukhat ba pura jong ka seng VPP namar ba khen ba udei MLA bal sha sospon namar ka jing sospon ka VPP yu kamlong ka bashai ulaong ba sngo yara de ba udei MLA bal sha sospon namar wat ulam phang ka yeng dor bar thau an ru udang yo yu kum udukhat ba pura ka VPP ulaong ba uladan ka chingthu ban le chaka yim bishar ban pan jing sha yak be de bat ka shithi sha sospon yu handai ulaong ba sara ya kani la le nya em sha yim bishar kumta uba adalbat ulapin pa ba shim lap diang satya ya kani ga rai bat ong ba kaladan ka ching arta tien ka bakraw halor ka party leadership ka ba pin sospon yu bat balei ba ka shim ya kani ga rai khlam ailat yu ban kran habakran shikilat pathai khubor hakbe de ba ka ching sapryang ki khana lamler halor ka chikno baudan ka chingmot ban panya so no bat ki weipat ki seng san perthei ka jila uba adalbat ulaong ba kum kini ki jinglam ler sngo phala sho namar kim dei ki bathamai dak ba pin kanwa ba kum kini ki jingkin tho ki mi ha ka por ba unong yalam barim ka khnam uba polling do ula e no ya ka seng temantang ila poi shak ba put jong ki khobor bakongsan jong ka tayo kublai shibu ne ka por jong phi ngin sai shampan ha ka tayo banwan kublai shibu